Kubor na Snem jong unong san Hima. Ka Puriang Secondary School, abadon hak sinong Puriang, Hadien arway Snem kanthi bakal tulun hak jengai Jingshakri, mat sam ya ke jingnang jingstat, syaki Khynnah ka Thain, kalayo ban pli ya ka Ïing Skul Bathymmai, balashna penhe, langba kamang tengga, jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, langba ka Excluded Areas Central Scheme, jong Snem arjar kat Khynnah, arjar arpo, kabalalong sanlak tengka. Ya kini ke Skul Bathymmai, lapli dau chairman ka KHADC uba peniat sing siem haka arpo terik urampang arhajar arpuai haka jingedon lang usodar ka sinong Puriang uba bantei mukhem I headmistress ka school ikong merciful melim ngap ki riurang ma ki long keme long kapa ki Khynnah school kinong hikai bat kiwei haka ni kasngi ka school managing committee ka Puriang Secondary School kalapun kuburom yo MDC ubala shimkhia ban pun urlong ya ka jing angnut man penhe ya ka building school kinong kren baper ha kani kasngi kelapan pau ba manda Hadien ba kelayo ya kani ka Ïing school ka Bathymmai kilala ban lai na uslap kal air ke baju pentut ya kinong hikai ki Khynnah school ha ka por lior nakaleng jong ka managing committee kelapan pau ka jing snongu ya ba penian bala kloi ban sngap ya ka jing e jongki Jing ku kodok kalau ngacung bleh ndai nakaling cungi kum ki pro ngi hap he banyo seven persiang banyo ikilat cing sumar bon bah kilong yeng hani po snong bat ha constituency cungi khamtam hakini ki dong ki Thain nron nyu snong kilong yeng ki barang dunai kayo kakot habangi phai khamtam habidi bakakoi kakhya kadang duna hadu kata-kata bakin yo ikalat cing sumar ka bebiang bon kilong keme kiba armet bade ben yo ki check up ki babiang kim yo lat namar baduna kayo kakot bon ki klong hapo ki snong ki long yen ki bram don kam ben yo ikabam ka babiang don kam ben yo ikavitamin ka babiang don kam ben yo ki check up ne ki doktor ki babiang ne kim yo lat namar baduna kayo kakot namar takadaw kani kawer kabenta ka badon kongsan bha haka imlang ka salang haka longbro kamandro dan sien ke bang sultanat ban pentip siya ka sinong Puriang ngidan lang bat isodar ngidan lang bat kani ka senjuk jong hinong ilam sinong jong ka morun kinang pelun hadu enro ngut ki sodar bat enro tuli ki dorbar sinong ki bang iyo ban ya kendu you chief minister ke jela ya ka baha ka tugas nyai ngilayo ya ka cingtip ban nakaling ke sarkar kala ayengi ya kata ke PHC ban pin kentu kerdan no syaka CHC kabamut kalat cing sumar kan kambiang ya kaba kadon menta namar balanang roy haki benta baper lanang bun pat lanang bun bro ngangapet ya kani ka area ka cungi stang lashim Snem bangin yo eka census ngatrai kanam dunai ka sanpo hacarmut ki bro hapo tam ki katu kat ni teliki snong te kumno ngin le ikata bani ang sutunat pala ay cingkren de iba pawa ibolong ikpa cing Khynnah school bi ong bonong mikmat mo don ka khmat ka basyai ka ba ichinge nga suya hap ha namarba ngaro kumno mikmat ngadon ya ta ka vision ka cing nang ka ba kumno ngin la ban kunto lang ya kani ke constituency haki babun ki pentah ka roy kapar te henry haba nang tanga le se ladam nang pat na kipai pa na kinong ilam snong na kinohikay kanlong leno ngakhot nga werep siya kinong snong bator kin ay ka chingitre lang bat ka dorbar snong ka managing committee ay ka chingitre lang nginla banitre ringkat da ka chingi stu chingmut da ka chingi kanang bangin la ban kento sa hisien ya ka sinong Puriang bat ka constituency bro kowe